Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now, with more exciting features. Ka any ride, ka app ban book taxi bat bike, ban pensuk ya ka let kawan katkum ka jingdon kam jongpi, namar bangi nyokor ya ka por jongpi. Download ya ka nika app naka Play Store. Ki Runar ya ka ba amshim pala setia ban tip kilalaj ban prong tu ya ka we ka Ïing jong ba fullness maulir kabadan Nondeiñ new Nondeiñ ba yo rong tu ya ka Pisa ki Ksiar bat ki we de ki mar ba kodor ya ka te ki jingja la lam ning kong de ki nong tre ki betre hak te ki Ïing henne ka step ka khanyo tre ngai tung arja apulai hakapor kum ba post teng step hak ba gila pen tip no show tra Ïing ban nakaliang jong tra Ïing ulale min ujo no ya ka te ki jingja shaki pulet ka Nondeiñ police station nakaliang jong ba mauli ulai thu bala antat ba te jingja kala ja hakamit si saja ne gamit siu blay namar hakate ka por amshim ladan brio Ïing namar gijuli sa shalashnong hapatar khanang habayo shuti ki khu na school ulai thu ru ba Runar klapenan kamli kinja tiar ban kendang mat liet ya katala hakabak lay orong spo Ïing kila khuralo de Ïing kasam hakabak lay ru man rong tu ya bisa ka bala antat kung ba arlak tingka ya ki Ksiar ba shong dor palat sanlak tingka bat ki we de ki tiar kung passbook ki checkbook bat ki we de